Ka jingjop ka party VPP 17 tylli ki seat ha kane ka election MDC hapoh KHADC ka la kylla long syndon ka history kaba ar ha ka jingjop bun seat ha ka election MDC hapoh District Council hangne ha Ri Khasi. Namar kumba ka long ha ka election MDC jong ka KHADC, kam ju kham don ka jingïoh majority ha ka jingjop ba lah ban thaw sorkar marwei hapoh ka council. Bun ba hap ban shu ïathaw lang ïa ka sorkar khleh khawlang, namar bym don party ba kot katkum ka seat ba la buh bad ba lah ban synshar. Ha ki 70 tylli ki snem ba la leit mynta, kane ka dei ka sien kaba ar ha kaba ka party VPP ka la ïoh ban jop ha kata kaba lah ruh ban synshar marwei khlem da donkam ban khot lang ïa kiwei pat ki party ban ïasynrop ha ka sorkar jong ka council. Kane ka la long ka jingsah jingkynmaw ha ka history jong ka election MDC hapoh KHADC. Haba pyrshang ban lum jingtip ïa ka synshar khadar bad ka election MDC naduh 1952 haduh 2019, kata naduh ka por jong u BM Pugh CEM ha ka snem 1958, ki por u Hoppingstone, u Darwin Pugh, jong Bah Bindu Lanong, jong Bah Tarson, ngi lap ha ka jingïathaw ïa ka sorkar ka don beit kata ka jingïasnoh lang kawei ïa kawei pat ka party ban thaw ïa ka sorkar, namar ba kim don ki party kiba kot ban synshar marwei. Hynrei kiba kum kane ka jingjop marwei kumba jop ka VPP ba ka lah ban thaw sorkar tang marwei, ka la jia ha u 2004, ha kaba ka party Congress ka la lah ban thaw sorkar khlem donkam ban khot pat ïa kiwei, ha kaba ka la long kaba nyngkong eh ha ka jingjop bun ha KHADC, ha kaba ka la jop 19 ngut ki MDC. To ngin ïa peit khyndiat shaphang ka jingjop bun seat ki MDC ha ka election naduh mynshuwa, bad ngan shim naduh ka snem 1984 shaneng khnang ba kan ym jrong palat. Ha ka election MDC 1984, ka HSPDP ka la jop bun bha haba ka la jop 14 seat, kam pat lah ban thaw ïa ka sorkar. Nangta kaba ar ka dei ka APHLC ka jop hynñiew seat. Ha ka snem 1989, kiba jop bun ki dei ka Congress bad HPU kaba la ïoh mar phra seat. Nangta bud pat sa ka HSPDP ka ïoh san seat. Ha ka election 94, ka Congress ka la jop 15 seat marwei. Nangta ha ka election 1999, ka UDP bad Congress ki la ïakhur jingjop mar khyndai seat. Ha ka election 2004, ka party kaba jop bun eh ka dei ka Congress, ka la jop haduh 19 seat marwei, bad kane ka la kylla long ka jingjop bun tam ha ka history jong ka election MDC hapoh Khasi Hills Autonomous District Council. Bad ha ka election 2009 ka UDP bad Congress ki la ïa jop mar khyndai seat. Ha ka 2014 ka Congress ka la ïoh khyndai seat, bad kiwei kiwei pat ki ïa ïoh mar khyndiat. Bad ka election 2019, ka NPP marwei ka la jop 10 tylli ki seat, bad ka Congress pat phra seat. Ha kine baroh, tang ha ka jingjop 2004, bym donkam ban ïakhleh khawlang ïa kata ka sorkar. Bad ka jingjop kaba kum kane ka jia biang mynta ha kane ka kynti da ka jingjop jong ka VPP, kaba la long ruh ka jingjop kaba ar ha ka jingbun seat tam ha ka election MDC hapoh District Council, haba ka la tam ïa kata ka rukom synshar kaba la buh 16 ngut shaneng. Bad mynta kane ka party wat la ka dang lung, ka karta ka la ther ïa ka jingjop jong ka kum ka ding ha u phlang ïap, ha kaba ka la ñion lut salonsar bad ka la buh ka jinglyngngoh ïa ka rukom ha ka synshar khadar. Kawei ka jingphylla ha kane ka election ka long ba ka jingsah jingkynmaw ka jingjop jong ka VPP ha ka history kam dei eh ba ka jop 17 tylli ki seat. Hynrei kaba phylla ka long ba u paidbah nongthep vote u la pynkylla pongpet lut ïa ki politician baroh jong ka jylla, ha kaba u la pyni ïa ka jingjop kput u Prah. Khlem don nongïalam, khlem don leader ha ki shnong ki thaw kumba long kiwei pat ki party, ki da buh ïa ki nongtrei ki nongkitkam kiban ïalam ïa ka party ha ki shnong ki thaw lane ha ki unit ha ki zone. Hynrei kane ka party te kumba ngi ïohi, wat shane sha ngi kam don uno uno u nongïalam. Pynban u paidbah da lade bad da ka jingïeit da lade u la pynjop don burom ïa kane ka party. Bad kane keiñ ka dei kata ka jingsah syndon ha ka history ka synshar khadar jong ka District Council hapoh jong ka election. Namar kumba ka long kane ka election, ka party VPP wat ha shnong jong ngi kam don uno uno u leader uban ïalam ïa kane ka party. Pynban ka vote ka jong ka ka la ïoh shibun bah ha kaba ki briew kiba wan ban thep vote. Kumban shu ong noh, lada ïa ka pisa ki troh na kiwei ki party, kaba lyngngoh ka vote ka jong ki, ki ai pat ha u Prah lane ha ka VPP. Ym lah shuh ban peiphang kine ki politician kiba dei ki MLA bad kiwei kiwei ïa ka jinglong ka jong u paidbah ka jylla mynta kynti. Kumta kane kan buh syndon ka record ha ka history jong ka District Council kum kawei na ka jingjia kaba phylla kaba la pynkylla pongpet ïa kata ka politics lane ïa ka election baroh. Kyrmen ba ka jingjop jong u Prah kin nang lah ruh ban ïai trei bha ha kata ka sorkar council ka jong ki ban pynïaid ïa ka kam. U Blei un kyrkhu ïa phi 17 ngut ki MDC kiba thymmai jong ka VPP ba phin nang ïa ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ka jingstad ba kynja mynsiem, bad ba phin nang ïa tieng ruh ïa U Blei da ka jingtieng burom. Khublei shibun.